Kaban kong eh ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad uba nongthaw uba la pynlong ïa ngi kumba ngi long bad kumba ngi la ïa don ruh hapdeng ka met ka phad kaba khiah. Te kumba jingpynshai na bynta jong phi baroh ki paidbah bad kumjuh ruh ki paralok ruh wan kiba ju kyrshan ruh ïa ka Khudro. Na ka liang jong ngi kum ki nongpynïaid, i Bah Ai Lyngdoh, i Bah K Syiemlieh, i Bah P Syiemlieh, i Bah R K Shylla ryngkat ka jingtreilang jong bad ki paralok. Ngi sngewbha ban pynshai ïa phi ha kaba dei kane ka jingkhoi ka bam kaba rit kaba long lashai ka sngi buh jaka bad kumjuh ruh lashai saitjaiñ 22 tarik hangne hapoh Jaka Dem Kynspar Pung Jingthoh Area Tyrwa. Kaba long 22 tarik ha kaba ka birung ka dei 500 tyngka bad kumjuh ruh prize kaba nyngkong 1 lak, kaba ar 1 lak, kaba lai 50, kaba saw 20, kaba san 10 bad 2000 haduh 20 tylli consolation prize. Te ïa ki dohkha ruh ngi la dep ban theh bad kumjuh ruh ïa ka jingbuh jaka ngi la buh naduh lashai ka sngi kaba long 28 tarik ha ka por 8 baje mynstep. Te ngi sngewbha ban pynshai na bynta jong phi ha kaba dei bad kane ka jingkhoi ka bam kaba rit. Ka lynti ïaid kaba ngi ong phi, phi lah ban ïaid nangtei na Shillong phin poi hangne hapoh Ladjakrem, poi dak hapoh Pung. Phi wan na Nongstoiñ na Pariong ruh phi lah ban ïaid hapoh Jashiar Sakwang mo phin poi hangne hapoh Pung. Lada phi wan ïaid nangtei na poh area Umdohlun, kine ki area Lawjynrih, kine ki Rangblang Mawsang phin poi hangne hapoh Lait Awsang, kane ka Lait Petrol Pump. Phin poi direct hangne hapoh Pung bad kane ka dei ka jaka. Ki kyrpad ïa phi ba phin ïeng ïa ki parking ruh la don shibun ki volunteer ryngkat jingtreilang ki police department ki don hangne. Te ngi sngewbha ruh ban ai khublei hangne na ka liang ïa ka shnong Jakrem, i Myntri Shnong, i Secretary Shnong, VDP, Seng Samla Shnong. Kumjuh ruh ngi ai khublei lang hangne ïa ki seng bhalang kiba pher bapher, ki NGO kum ka KSU mo, kiba ngi la ïoh jingbit lang, ngi la dep pan jingbit na hapoh Jakrem. Kumjuh ruh ngi ai khublei ïa ka Circle Mawkyrwat, ngi ai khublei ruh ïa ka HITO mo, la dep ban pyntip lang na ka bynta jong ngi. Bad ngi sngewbha ban ai khublei kyrpang ruh na ka bynta i Madam DC, ïa i Sir SP, Sir OC, bad kumjuh ruh ïa baroh kiba la ïarap ïa ngi ha kaba dei bad kane ka kam. Te ngi sngewbha ban pynshai ïa phi ha kaba dei bad ka lucky draw, wat nym sngew artatien, wat nym sngew shem jingeh, hynrei na ka liang jong ngi la dep ban buh ïa ka deposit kaba dei 5 lak pisa, ryngkat ruh ïa ka kali ka la dep poi hangtei hapoh showroom. Te ngi sngewbha ban pynshai ïa phi ha kaba dei bad ka lucky draw, sngewbha ban pynshai ïa ka lucky draw, ngi sngewbha ban ïathuh ïa phi ki paidbah bad kiba ju kyrshan ngi mo. Te lada phi don jingeh peit ha ka liang jong ka shnong la dep ban ïoh ïa kane ka permission, ha kaba dei ka permission jong ka shnong, ha kaba dei bad kane ka jingkhoi ka bam, bad kumjuh ruh la dep ban ïa pynbeit noh naduh mynne ruh ha kaba dei bad ka lucky draw. Te kaba kham kongsan eh ka dei ha kaba ïadei bad ka Government of Meghalaya, Office of the Directorate Meghalaya State Lottery Shillong. Ha kaba dei bad ka State Lottery, lada phim leh ïa kane ka State Lottery nangtei na poh Shillong ka mut lada mano mano ruh lada phi pynïalehkai ïa ka lucky draw phim lah ban pynïalehkai namar ba kane ka dei ka katkum ka kyndon ka aiñ, ne ngi hap ban siew ka tax hangne hapoh State Lottery. Te ngi ruh ngi la dep ban siew, te ngi la ïoh ka copy, bad ïa kane ka copy ngi la batai ngi ban pynshai hapoh media khnang ba ki paidbah kin nang sah ha ka umdum. Te sngewbha ban ai khublei shibun eh ïa na bynta i sir bad i madam hangtei hapoh State Lottery, haba phi la ïarap na bynta jong ngi ban pynïaid beit pynïaid ïa kane ka kam kaba long shai sngi. Te sa shisien pat ruh haba lada ngi leh tang ïa na poh State Lottery ruh ngim lah, ngi la dep ban dep ruh ïa ka income tax hangtei hapoh Nongstoiñ, ngi hap ha ka circle Nongstoiñ. Te ngi la dep ban ïoh ruh copy naduh mynnin pat ryngkat ka seal, bad ryngkat ka jingsoi jong i officer ban peit ïa ka income tax hangtei hapoh Nongstoiñ namar ngi hapoh circle Nongstoiñ. Te kaba dei bad ka income tax, kaba dei bad ka shnong, ha kaba dei bad ka State Lottery, ngi la dep bud baroh ba ngi leh na ka bynta jingdonkam namar bun ngi ïohsngew ki ong, oh, kito ki dang dei ki bang thymmai ba dang pynheh mynta ïa kane ka first prize na bynta ka lucky draw ne. Ngi sngewbha ban pynshai ïa phi, lehse lada don ba shini ruh kane ka dei ka jingpynshisha ne jingpynshai na bynta jong phi, bad lada don kito kiba sngew artatien, wat nym sngew artatien shuh namar na ka liang jong ngi la dep baroh lai kine ki tax bad ki rukom bapher bapher, ha ryngkat na poh DC bad na poh SP ngi la ïoh ïa ka permission. Te sa shisien pat ngi sngewbha ban pynshai ïa phi ha kaba dei bad ka lucky draw, wat nym sngew artatien, phi lah ban wan beit. Ngin die ka tiket lucky draw tang ha katu ka sngi saitjaiñ kaba dei 22 tarik ha por 7 baje mynstep, ngin pynïalehkai ïa ka lucky draw ha ka por 3 baje janmiet. Te na ka bynta ka lucky draw kaba nyngkong ngi ai 5 lak, lane da ka brand new Celerio ka LXI, ka dei ka kali ka don te poh showroom, kaba ar 1 lak, lane ka brand new scooty, kaba lai ruh ka dei 1 lak, kaba saw 50,000, kaba san 50,000, kaba hynriew, kaba hynñiew, kaba phra ka Hyundai, kaba 10, 11, 12, 13 haduh ka 15 ruh ngi dang ai biang ki consolation samar 20,000 tyngka. Te na ka bynta kane ka lucky draw baroh ki prize ka don haduh 15 tylli, bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long tang 250 shi tiket jong ka lucky draw. Te lada thied ar tylli ka long 500, hynrei ka long tang 250 shi tiket. Te lada don kiba kwah ban thied ruh sa phone ïa ngi, lada don kiba ym tip ïa ka jaka ruh phi lah ban phone ïa ngi, number phone ngi la buh hangto. Bad sa shisien pat ngi sngewbha ban ai khublei kyrpang eh ïa ki press ne ki media lane ki YouTuber ba la ïarap ïa ngi, naduh T7 News, naduh i Snam Maram Channel bad i Maram Channel ba leh kine YouTuber bad baroh ki la pynbit pynbiang na ka bynta ka kam. Bad ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa ki volunteer bad ïa baroh kiba la ïarap kam ïa ngi, naduh kaba sdang haduh kaba kut, naduh ïa ki trai pung, naduh ïa ki liang jong ka police department sa shisien pat bad ïa baroh kiba ngim lah ban jer kyrteng. Ai ba U Blei Trai Kynrad un bun thaw ruh un ai ïa phi baroh kiba peit ïa kine ki video ka met ka phad ka peit khiah. Bad ngin sa ïakynduh ha kata ka sngi, ngin pynlehkai ïa ka lucky draw kaba shit kaba shai bad kane ka jaka ba ngin pynlehkai ïa ka lucky draw. Bad kane ka madan na ka bynta jong phi kiba wan shim bynta ha ka lucky draw, bad ki don ruh kine ki dukan cha kiba don hangne, bad ka pung ruh ka don hangne. Sa shisien pat ki khot ngi war ha ka bynta jong phi, ngeit skhem ïa ngi bad ka shong beit tang ha ka bok lane ha kaba ka lucky draw ka long la sngi Saitjaiñ 29 tarik mynta u bnai ba phra 2026 kumba la sngi. Te na ka bynta ka lucky draw ruh ngi die beit tang ha katu ka sngi mynstep bad ïa ka lucky draw ki nongdie ki dei ki expert lucky draw lane ki nong sell ïa ki tiket katu ka sngi phin shu i ki don bun bha ki nongdie bad kine ki nongdie ki la long kiba pawnam bha da phi la wan katu ka sngi phi shu o dei ma ki. Hynrei ngi ai khublei ruh na ka bynta jong ki ba la ïarap ban pynïaid ïa ka kam namar kine ki la dei ki expert lucky draw. Te sa shisien pat ngi sa ai khublei na ka bynta ki nongdie ka lucky draw ruh bad dei ki slip jong ka lucky draw ngin die hi tang ha kata ka sajan. Sa shisien pat kaba kham shai bha na ka bynta jong ki baroh ki paidbah bad kiba peit ruh ïa ki YouTuber katu ka sngi na ka liang jong ngi ïa ka lucky draw ngin pynïalehkai hangne ha ryngkat ka jingdon ka LED giant screen. Te kumta kum ka jingpynshai na ka bynta jong phi ha katu ka sngi 29 tarik ka nambun lai sajan na ka bynta ka lucky draw ka don ka LED giant screen. Khublei shibun.